kali Yanam duduk Yanam duduk Yanam duduk Yanam duduk Yanam bayar Yanam bayar No trees No trees No trees No trees No trees Kakong rida sutnga kalong kami na daistong habakran ha jingilang hadiang kajingyat pajba na dikhya Shichan Office Deputy Commissioner ka East Giant Hills District kata khmat umodor Bashir nyeng wok yang nong ba balakot penlong da Hinyaw Tribe Youth Development Council HYDC East Giant Hills District ha khadru trek nopra arapsan kum shibanta ka jing persya ya jing thumu ban shnai ka integrated cement plan ha ka tekishnong da ka Shri Cement Limited kelapan pau ka jing penyaw bah pedang ka jingwan aiman sim kisang balang ban persya ya ka teki jing thumu penman bayo ka jing pat pat kandon ha pedang ki nong shnong ka ilaka nong kli kelakran penyaw bayo le si ka spa kan tap mala Kacing persya ban penlong ya jingilang sangap pajba da Meghalaya State Pollution Control Board ban shnai ke cement plan nak tege snong kala nangjor halo ko nongrem ba kacing don ke cement plan kan dege jingtem om tang jong ka daistong en rei jong ke ilakahi borok kowe kebanang kong hi ngasnyo ban pan pau ke sngo ngo yo play namar kacing don kat hi ke jong ubat ni bo ule pli yangi kum ke ne kalat bingin yo ban yang yele na ka banta kalawe jong kun kikti ki jong ni But kaba arhi ngasnyo jika ban pau ke sngo ngo ka ba kraw ya kiseng halang ki ba pher ki badon hapo ka East Jantia West Jantia bat hapo ka jala Meghalaya hi barok kowe ki bayo i ya kita ki jing'e ki bangi kum ki kun jong ka chnong dai stong bat kum ki kun jong ka ilaka hi barok kowe ki yo i ya kita ki jing'e ki bangin samat lada ka Shri Cement Limited bayo ban chna ya kata ka Cement Limited jong ka hapo ka dai stong kharas yang lompersin ngasnyo si man pun pau ha ka ne ka par bangi kum ki kun jong ka ilaka hi barok kowe ngimyo i iman ya ki jing'e ki bangin samat lada kan ka simen kan yo lat panchna ya kata ka factory ka bakal plan ha kara siang lo persien daistang lesi ki kun jong ka ilaka ngimyo i ya kita ki jing'e ki ba makiru kin samat lada ka simen plan kan wan ha ka te ka jaka ka ba ka Meghalaya State Pollution kalapan mi ya ka notification ka jangka kumta kini kepuar nakaliang jongahi ngesngausi ado kata bagi kuni jong ka ilaka nong kli ke jongi imslan ban mi chekmat nakabenta ban yada ya kahok jong kalawe jong ki kun dikti ki jongi ki hun ban tu jong klikti ying gesam ban supit kai yangi kum ki biet machuwan jiwan chengene ka kajaka nakabenta ban yeng yele nakabenta kahok mat kalawe jong ki kun ki jongi la shai la chisni kumta kani kapar ngap sngau dan kam hi ban krani ei hanre ka message ke jonga kani kapar nalong kabanang kong hi ya ki kun jong ke ilaka nong khle ki jongi kum ka jingkali ngapo pedeng jong phi ko ki kun ke ilaka nong khle jongi hatto phimyo imo lene en lada ka siman plan kan wan ha kani ke jaka kam khta mo ya piru ibadan hajan kesnong kethau ke jongi kam khta mo ya phi ya ka wat ke khia kam khta mo ya ka mariang ka pi ju yo ban ring man sen na ka ler ka bakoi ka ba ki wei ngi le si bila banong ba kim yo ku mangi hatu kam khta mo ya ka ching em ka jongi kun ki khti jong phi la chai la chi sngi ka ju bab ka long ya phi marwe ku ki kun ke ilaka nong khle la da phi tip ma phi yo i ya ki ta ki ching e ki ma phin samat to yang ban ya mi ha ka khat khnai trek satang arsi kalapai ka public hearing hangtai ha ka ba ka state pollution kala ai notification ban le ya ka public hearing to mi pat ba ko ki kun ke ilaka ban yang percha na ka banta ban khang percha ya ki buar ki bahalor lekin chna ya ka ne ka Shri Cement Limited bat ka ba arpat ka ba se jonga ka ne ka buar na ka banta kiseng halang ki ba pher ki ba don hapo upot usam jong ka jala Meghalaya ka be ije ka jongi ya ka jing don rat ka jong phi ya ka jing kerchan ka jong phi yangi ban mengi
ban ya da ya ka hak jong upai ba web ai ba ka spa kan ban mala ya ki khmat ki jong phi ba phin cha the ha ki ru he spa ki ba chi ba ka spa ka ba ne ka ba lang tang kum ka khyang ka sarang ka ba ne tak chi puar kum ta ka tulang ya phi ki se halang ki ba pher ba phin yang tali ba ni ha ka sli khat khan dai te rek ban ya mi pai ba cha ka tei ka jaka kumba phi la pular ban ya ran kat ban ni kerman ba phin ya mi klam ka jing teng ka jing snake ban yang tali ban ya da ya hok ki parado ki praslam ki jong phi ki badan ha ka tei ka thang bat ai ba ka hok at ka jing shisha kan du no ha pedeng jong phi kum ki seng halang ki ba pher yang ha ka ta ka nong rim ka bas kham ka jong phi bat ai lat ba ki wei ki ban thut ki phi ba phin mi cha khmat ban ya da ya ka hok yang trai jong ni kum ki pat khasip nar ki ba khan diat pat yang yele na ka benta uduk usuk na ka benta ukuk chiliang musam chiliang bat na ka benta ka jalahi ha ka hok at ka jing shisha Nagaliang ba Wiraiwan Soton, Presiden ke HYDC Central Body, ula ther tenge ijintumuk sarkar, kepala pencau umat di Gelong Kemi ketika senang, ula berngem, bah khat kendai trek unok prajarapsan, kin turban persya, haka cakap penlong jinglang sampai ma, daga Meghalaya State Pollution Control Board. Nginyang teli, nginyang teli, nginyang teli, nginyang teli, nginyang teli. Kumlei sibon yapi kisipai jong ke HYDC. Mentakasi kedai kasi. Kebangi barok. Kum kisipai jong ke Hinyo Trap Youth Development Council. Nilawan hang ni hakliriat. Mansaki. Ya ke jing on bat ke jing nam. Jong kis nong song senong. Jong kedai stong. Kabadan hantai hapo ilaka Nongkle East Jante Hills. Ibremtur ya kita lal kita kuat spak kibar hak spak tanah kebenta kejingyak mentai simet bandino ia ke kendau ke siap kabadan hantai hapo ilaka. How dare you Om Pereng Kumno hinot ban penjam ye kini ki lok kene ki ba syong hang ni ban jata ya ka kendau ba siap hala ka jong ka snong ka jong ki kumno hi ki dalal jong ka sri simen hinot ban penjau umat ya kini ki men ki para ki kha ki man ki jongi kat kene kerta ini mei di beladon hang ni iwan ban wan hang ni ban pen i ya ka jing persya sya ka jelam ni kliap barok ka wei ya ka jing wan bo joka sri simen ya ketika plan hang te po snong tai stong kum ka seng HYDC ka Hinyo Trap Youth Development Council nilaju kren nakapor sya kapor yang bangi dan kam ya ka development ya ka roy kapar mereka katakan development maka roy kapal kam day ban penjak penpra ya ka mariang kabadan sautong jongkari kasi ka roy kapal ngidon kam hatai stong ngidon kam hailakan nongkli ngidon kam ka roy kapal ha East Jante Hills mereka roy kapar kadai balong sustainability but kadai ru balong environmentally friendly karoy kapar kamdai ban penjot ya kamariang kabadon hapo East Jante Hills district kamdai ka jongi bangin kam try ndrai kadai ka kendau ka siap kabadai ka kamram ka jongi ban pej ban me ban aitifat syak pateng ke ban sawan ladang idino ia kini ka kendau ka siap mentak ski kaingin ai jubab ya ka pateng ke ban sawan kaingin ai jubab ya ka pateng ke ban sawan kumnongin kren yaki
Bangla Tino yang kekendau siap. Ila ditu didam syaki mender sisi kibom nom burom ya kariti katustur kejongi. Kenapa kejap beriu kejongi? Kedai ke matrilineal society kebaai ya kekur kejat syaki lok kebe. Kakendau siap syaki lok kebe. Omdei syaki lok keba. Kajing jauh macam ini gilong kebe. Kibadai nak selok daistong betakaski. Kam nom jat. Kelam kajing yakun kebating ak. Ia kemariang kebadan hamtai hapo selok daistong. Iklan dan basyai nak liang jong aseng. Mendakaski. Kakat nyau terek diwan tang kendiat ngut. Lakat kedai terek. Kapan pelang yang ketika public hearing ngenwan daki hajar pun banwan persyak ya kidai di Mandari di Bakwa banwan pejan ban pepra ya kesenok daistok dahusiar mabilu di parasibai ban syat kelai yang kejat pendriu kedai gaji syat kelahi yang keseng berakui baladadon gino-gino di balik akum kita kaseng hi kasyem ya umat jam ubah kado dengan dadon ni gitin di basibun asyuk kuat ban gerantang kani hi ginong som jom senong daistong kani gajing yakun kebagai HYDC kalau yakun nama ta benim ikon ikti jongi hangte bosnong daistong yin yakun hado bandakut lada job nela daram yin yang teli yin yang teli yin yang teli nghiêm lòng lòng brau nghiêm lòng lòng brau nghiêm lòng lòng brau nghiêm bè jendan bin bè jendan nghiêm bè jendan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.